Paralong ngangek bun na preng jong pi ki balaju tip bat laju poi ban sangkai sya kini ki jaka kani kedai ke jaka sangkai pengat ke bas ngotanat bat ke bakhuj ke basuba bat keleng ki jaka ki jutip ya kani kum kawa ngot kabadon ha ki than nong jrong kabaon sayo shen ya ke jing penlong ya kata masa so nyam tra house nem banwan bat nagaliang jong urang ba snong ula kerpat ngubha ya baro kiban poi sya katei ke jaka bat ulaong ngubha wat khe yau so harut wa ngot on kring kanong jrong ya kinong jngok kai leng ba kata masa so nyam tra ula pentip leng ba kilat pathai kebor ha ka pu praterik no pra kasinong nong jrong ka bala bananam kum kasinong bami kesngi bat ka jaka syong kilo kan sayo ban penlong ya kata masa so nyam tra house nem thmai ya kani kata masa on penlong da ka mau kan ro Sustainable Society MTTS Tourist harengkat kador bar sinong nong jrong leng ba ka jingtin len tilang UMLA mau kan ro uba ban tei dor lang do ya kani kata masa on penlong ha ka khandai tarik bat chpo tarik rumpang arah jar arpsau ha ka wei ka jaka ka ba itenat ka ba kerteng kamadan wei lengkut kaba harut jong kawa ngon kum kajing pen kre ya kani kata masa na kaliang UMLA uba bantai dor lengdo ha ka ar penru terik menta uno pra harengkat kinong kitkam kador bar snong nong jrong bat kinong kitkam kamau kon ro tourist Sustainable Society ulalej sya ka snong nong jrong ban pej ya ka jaka ban penlong ya kata masa so nyam tra bat ban sngutu lupa ya ki jing don kam ki bubun na kaliang jong uba ban teidor ula pen pau ya ka jing kemen bayo ban penlong ya kane kata masa bat kene kan yarap ban nang kentiu ban pen ya yeu ya so nyam tra ubami nan dong jrong na lor ka kam jngok kai perthei ki briu ki latip bat bena saphang kane ka snong nong jrong uba ban teidor ulai thuru ba ka jing pen lut pen sep kan long kumba khat san lak ei bat ya kane on sakersan lang da ka sorkar jela leng ba katanat jengok kai bat menteri rang ba nlor mau kum UMLA kathan na kaliang urang ba snong kanong jrong uba pen syai senjri ulai thu ba ka jing thmu ban penlong kum kane kata masa kaladon nadu usdem arjar khat pra henrei kalat kampat pli bat dei leng ba ka jing sim khia jong UMLA ba ban tidor leng do balayo ya kalat ban pen i ya ka snong nong jrong sya ka perthei ha ka balasna ya ka jaka pej kai ka bakring ya ki briu ban wan pej ya kilo bat ya ka jingmi ka sngi ha ka por man stem ka snong nong jrong ka dei ka bapau bha ha ka jing pen mi ya so nyam tra bat napdeng ki snong harilum ka si jantia ki ba pen mi ya so nyam tra ka snong nong jrong ka dei ka bakham kerpang namar ba so nyam tra udang ya yeu ha ubnai balai la ne leber hadu ubenai besau ne yayong kajing pen mi so nyam tra kinong rep ha ka snong nong jrong kalong kumba sau pho hajar metrik ton sisnem uba senjri uloong ba kane kata masa kan pli ya kinong rep so nyam tra ha ka yeu kahan bat ban rep yau so nyam tra namar kumbalong menta kinong rep ru kidang rep klem kanu kanu ka jing sempang ne rep janai ha ka wei pat kaliang urang ba snong kanong jrong ula pen pau ya ka jing diau halor ka jing don ki bakhe yau so na ka perso jong kinong rem bat uker pat ya kinong jngok kai ban nom khe yau so nyam tra namar kinong rep kisania ban bsa khun bsa kti bat yo jing kamai na uso nyam tra uba kiyo ban di sisin sisnem uba olet kharsa no ubadei uskreteri ka MTSS uloong ba ka than mau kan ro ka don chibun ki mar rep ki ba ka pen mi bat yakini on sa pen i ha kane kata masa so nyam tra ka ban long ka jing mentoy ya ki briu jong ka than kham tam kinong rep ki barep so bat ki basna ya ki kenja jing bam bat kumju nadu ka so ki chips bat ki wei kublai shibun ngin sai sempat ha ki wei ki video